Laispa laipsa. Hang ningi alungi akmena utrai balala kaula kadewagua. You play triken and radu nong wu nong tau bain masumar yangi. You play triken radu nong wu nong tau bain masumar yangi. Haka katang pa badukon badaman sem bakoid. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay. Lamban kajing slog jong man sem bakoid kindan rengkat bad pi baro. Kohan men kopara tongin IT yalade hakjat kading na jong Jesus. Bau Jisu nrin sumaringi, Jisu nkrusyaningi, unaiboringi, kam tame hakane kesngi. Ke bangile hakane kesngi, nilaban le da kajing kajingi, da kajing ting buram kajingi iau. Namar udai ublay jungi, namar day konrad jong kajing kajingi. Udai nong pendap nong penbiang, ya ke bangi dan kam ha kajing kajingi. Ngidai ban kan mau man kesngi, bangi ngimla ban yai lai na kikti ki jong utrai bangi ngimla ban yai lai na gejing don gejing u wala dangi persang ban pedri no u wala dangi persang ban kledi u Henry ngimla dalele namar udon ringkat ban ngi wala dangi ngimaiti la deh u udon ringkat ban ngi upe ukme yengi kumjuru hagane kasngi gejing pule ka khot ka weringi bangin pusan sepang kajing pen kre yalade bani kendu yau trai ngide ban ajing ken hakwe kesngi ya ke bangi le ya ke bangi em ha kajing em kajingi ha kane kesna prate den mata kadau ko han men ko para ha kane kesngi tongin pai so trai jisu ngin pen map nabaro kito kipor kiba bangi ngila klet yu ke bangi ngila lendet yu ke bangi ngila pet ngai no kam tame ke bangi ngim semla banwan ban kre la de bani kandu yu te hakan klimat ko han men ko para tongin ngu tongin dem ka kle ke jungi khmat jung blai trai kan rat jungi ngin pan map nabaro kine kilat kilet kitam gidona ki pop ki sang ki ba ngilale ha ke jung em ke jungi khnang ba manga ma phi ngin long kita ki breu ke bebit dor ban terwa ya kane ke jing maya ke bakrau da gajing sngerit bat gajing kloy jingi ban kelag bamut tongin phais u da ka ba ngia duai lang nga phla hau blei badan bor baro badia phi ko han men ko para bang le pop shibun da gajing purkhat da kiktin da kikam da gajing leklet da gajing le palajunga da gajing le palajunga da gajing le palad bakrawe junga namar kata ngakerpada kamaria bukhoj kabaisa gate sati ya kyangel badkirukoj badia phi ko hanmen ko para banduai nag banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yengi badalama bigi pop jungi unyalam yengi sha kaching em bam jukut amen amen try kin rat ko blaze try and rat go blaze yangi Christo rap go Christo rap go no benim jangi benim yangi
Rambai Hagan ika mas bekut gidawe kerpang na kebanta I Emelda Marwen banyo ya gejing koi gejing kia akalang kemet bat kaman sem kumjuru na kebanta I Herlin Seliang Dianglin Marngar Damenishan Marngar Yafi Sira Marngar Name Shirta Marngar Kamtame bakin lain na gejing posne kansha bakin yo ya gejing kot gejing kia kumjur ngijuai nak benta I ku marsor basidom jur menta baidan pedeng gejing pang gejing stom bablai tracken rat un kta I in yo no ya gejing kot gejing kia na gejing pang kumjuru na benta I Philomena Rambai ngijuai mam iru in yo no ya gejing kot gejing kia kamtam na gejing pang keba I yomat ha kene kelemat Iduairu na kebenta I Disen Donbor Subon Bama iru niyo I gejing koi gejing kia kamtam ba gejing dap gejing I menen gasngi la san snem kerta Iduai bablai tracken rat unkurku kurdoi I udang I gejing dan kam kabai dan kam kamtam inang he nang san ha gejing tiberu gejing tiplay ha gejing koi gejing kia kaliang kamet bat kamen sem Koblay me ba penlong ya kidanot jong kirunge bakin ya terlitang ha kawai hi kaman to ai baki pai jong me kin I ya kaba me hukum batkin trang ya kaba me kular ba hapadeng ga jingkala jong kane kaperthei ya kidanot jongi en penne hangta habadan ga jingkmen basisha dauturai jing Jesu Kristo kon jong me ubi imbat basan sha rengkat bad me ha ga jing long kawai jong man simbakut ublay junam la junam amen Kajing pule na kashti ban kong jong upalus bakoj syaki Kristan Thessalonika kalnong kabalai kedkot kebanyaw ter hadu khalai ko para habaro kajing lanot bat kajing sipa jongi la pentingan yangi syapang jong pi da kajinget jong pi naba menta ngisngew im lada piskem ha utrai da ka kajing aingo bangila banterwa ha ublay na kabenta jong pi na kabenta baro kata kajing kemen haba ngisngew namar jong pi khmat ublay jongi da ka ba duai senyasngi bangin dubla banyo iya pi markmat bat ban pendap ya kata kabaduna ha kajinget jong pi to ublay bat ukpa jongi daladehi bat utra jongi ujisu kin kedau ya kelenti jong pi kin kedau ya kelenti jongi syakpi bat to utrai un pelong ya pi bat nang roy bat nashlei ha kajing ya iwei pat bat ya baro kibreu thik kumba mangi ngi ya pi khnang ba un pen khlan ya kidot not jong pi ba kin long ki basngur ha kajing khoj hakmat ublay bat ukpa jongi ha kajing wan utra jongi ujisu lembat kiri khoj jong u baro kakten jong utrai Nyisongo iau Sam kandai pau nomor nyospa nyopunriu Ngin ruai antifon baningkong idikat lai sau kat wei kat lai terteradu kat riu kat nyo Kajaga rimela long ko try na menengo me pen pai you brew shaken
ko kun sha me ram Shia jan slem ya me kum shi sngi kum jing pet mit ba pen kut mi sngi ka ja ka ri me la long ko try na me Bitar jo me e batip jing in kong ban e pen lim la jing bitar kat no men pen slam pen jem ko try to is nice go lem ka ja ka ri me la long try na menengo ka jing e jo me shlei hangi bangin kmen ala kasngi ben kmen yangi na mar ka jing snew baban yangi shilenter imbre Gari me la long ko try na menengo to pen pau ki kambat burong chong me try angi juno jing e chong me kan yai sabat ngi try kamati jongi kaja kari me la long ko try na menengo Hallelujah Hallelujah Kod ya piki lo gong utrai Namar ngalaya tulo tapi Gad kabang ngalaya sngau nau pajonga Hallelujah Hallelujah Utrai dan rengkat bat pi Ringka bat piru ka jing pulen ga gospel bakoit kat kum o Matthews ka bram ame utrai ha kata kapor u Jisu ulong hala kisenran to sharai naba pimtip ha kanu kasngi utrai jung pi unwan henry kan mau kane lada utraying ulatip ya kekenta jong kamit bau nong tu unwan unjin dala ap bat dala sha yaw nong tu ban prong hapo kaying na kane kadau piro pidai ban long barabor ki bala kre lepa namar ukun ubreu unwan hakapor ba pim kmi lenti satya habakumta uwe utaw shakri bala ban shania bat ubastat Yau ba utraying ulatung unong pej halor kaying kasem jung u ban ai haki kabam kasa hakapor kababiang suk uta ushakri yau ba kan rajung u haba unwan unlap bau dang le kumta sisa ngong happy untung yalau nong pej halor kaspa kajung u baro Henry lada utau shakri basniu uang halade ukan rajonga udang selam banwan bat uns dang ban sho ya kipara shakri bat ban yabam yadi bat kinong buaj ukan rajong utau shakri unun pai ha kasngi bo khme lenti yu bat ha kata kapor bo tip
bat un pensitom yu bat un pa yu lang bat ki arsap hang ta ki breu bat ki lenyar bat ki kriat yala ki bniad ka gospel u try Kajing yaro ya make Chris. ko han men ko para how try Jesus Christ menta kasngi u Jesus ha gospel u kran hanga happy kini kiktin to sharai to husiar to penkre ban long ki balakloi ban priang yaw trai namar ngimtip lano utrai jongi unwan balai namar ngimtip hakano kapor hakano kekenta hakano kurukom unsawan pada haba uwan sem laai yengi kadak ne kasany unsuwan hakajung em gajunga gajung pi den mata kadau jisu u khod were nga yapi bat u kuntu kan pam yang yapi bangilong kita ki breu ki ba long ki bala sharai ngilong kita ki ba husiar ban ngilong kita ki breu ki bala pankre bat ban kloi ban priang yu ha kajung em kajunga kajung pi kanai kadai ka thong kajunga kajung pi kum ki kon Kristen bani kendu yo try ha kano kapor den mata kadau ha gane kasngi ngide ban kli la de hato manga mapi kum ki khun ki jungblei shisha ngilong em kita ki bala husiar bha ki bala sharai bha yala ka jong em hato shisha manga mapi ngilalong em kita ki bru ki bala pan kreb ha bat ngilalong em kita ki bakloi ban priang yo try ha ka em habang ipej nado ka history basdang jong kabalang bat kumjuro habang ipule ya ka Bible na ka kitab barim ngilap baw Abraham upen kre bahaya lade kamtame ulong uta ba husiar bha ban yo sngew ya kasur ka jong blai bad ulong basharai bha ban but yalade kat kum ka e ka baw trai ulap bha ulap phayu ulap khot yu ban le bad ulong shisha ubakloi ban le ya ka e ka ba utrai uong ha u ne ulap phayu den matukadau haba ulong utaw bo husiar ban sngabi ktin ga chung blei ulong utaw basharai ba ban pendap ya ke e ka ba blei ula phayu bad ulong utaw bala kre ban le ya ke e ka ba u blei ula phayu khamtame u blei ula phayu ban kenya yalau jong ukhon ba more jong Isa u Abraham u snap daga bo husiar ya ke e ka ba trai ukren bad ulong basharai ban but ya ke e ka ba trai u la le bad upan kre yala de ban terwa yala ujong ukon ban ngi kata ka jingkloi ka jingu ban kenya ne ban ai jing terwa yala ukon how blei uyo mat ya ka jing ya ka jing isnei uyo mat ya ka bor ka jung blei ha ka to ka klimat ka ba ukloi ne ule ya ka mon ka jung blei kumjuru ngi yu Moses how about try you want to Ukren yu, ukhod yu, banlong unong ya thulo pa jung banlong uta u channel jung lane uta unong yalam jung nakabanta ki pa Israel u Moses ulong ubah husiar ban ngap iktin ke jung blei but uda sharashi shayalade ban bot yak e ka ba blei ulaong yu ban le nakabanta jung but haba ukloi ban priang ya ke e ka ba blei ula khod yu ya khamtam ya kata ka jing khod ka jung u Moses u yo mat ya ka bor ka jung blei nado basdang ka commission ka jung hadu bakut ka jing em ka jung u yo mat shisha ka bor ka jung blei u blei u dan shisha rangkat bado Moses berkumjuru habangi pe ka jing em jong ka Maria tesoti ka kmi jungi karu habaka kloi ban ong ho ya ka mon ka jung blei habaka husiar bah ban bot ya ke e ka bau blei ula ong ka ban le ne ban pendep dakata ka jing kloi ka jung ka dakata ka jing husiar ka jung ka dakata ka jing sharai bah jung ka ya ki hukum ke jung blei kayo amah ya ka bor ka jung blei u blei udon rangkat pat ka kumjur ki apostol ki khat arngot
Họ nghĩ uwe ujano hanrei ki baro kita kinong bot jong Jesu ki amadi ke bor ke jong blai. Namar ki long kita gi bro ki bakloi ban penkre. Hapo ke balang ke jing menta ngidon ki rukhut. Ngiyo i habangi pule ya ke jing jong ki rukhut. Ngiyo i bat ngila bantep ki ne ki rukhut baro jong ke balang Katolik ki long sisa kita ki ba husiar bat ki batasha ki balasha rai bahaya lade. Bat kita pen kreb haya ladi, bat kilong kita kiba kloi ke ban yo amat yo trai. Den mata kedau mangama pi ngide ban keli ya lade ha kene gesngi. Katno ken mangama pi ngilong kita kiba husiar ya laga jong ke jeng Kristen. Katno sisa mangama pi ngila syarai ya ki hukum kiba ublei ulai ya ke jeng khoj ke jeng soti ke jeng lui ka ba ublei ulai yang ay pi. Bat hato sisa ngila pen kren ngilong nem kita kiba kloi ban yo mad ya utrai hatong lalong nem kita kiba la kloi ban yo mad ya baro ki kiba ngin ya kendu ne kiba ngi ya kendu ha ke jung ga junga ga jung pi kohan men ko para habangi pe ya kabalang Kristen jungi ha kane kari lum khasi jungi kham tame ngin pen manta ya kabalang Kristen Katolik jungi kabalang Kristen Katolik jungi balai sisa ngi sadin balai sisa kabalang jongi hari lum kasih menta kelasa hadin banya nujor habangi pej ya ka history jong kabalang mensua kabalang Kristen Katolik mensua hari lum kasih but menta gis ngi sisa ngi sadin yole se day nakadau jongi kinong yalam kinong pej balang si benta ho yole se gadai Henry ngim la ban ong ba kadai tang na kadau jong kinong yalam Henry kadai kadau jong ngi baro ki bala pediang ya ke jengai ke jong trai dei na mata kadau ba kabalang Kristen Katolik jengi ha karilum khasi dei na mata kadau ba karilum khasi jengi menta kasadin adu kata ngiti ba ki na gisngi ki baladep ha ki research ba pher ke ba ka sarkar kala le kalap ba bon ki jing sneu kilawan hapo relum khasi jungi hapo ka jela ka jungi ha kane ka chnong ka thau ka mangi ki Kristen Katolik mangi ki Kristen ngi shong isa mensua haba ka balang Katolik ne ka balang Kristen kawan ngi yomad ya ka bor ka jong blei baro ki jing sneu ki herkrat ki petkrat na ka relum khasi ki jungi ka jing shai ka jing nang ka jing start ka jing ti breu ka jing ti blei kawan namar ngilong kita ki breu ki bahusiar ban sngap ya kasur ke jong belai ngilong kita ki basarai ban bud ya ke ba kabalang kalabu Ahmad junga ba jung pi ngilong kita ki bakloi ban le ya ke ke bau belai ula khot yang ngi ban le Henry kadang mi gisngi ngiyo i sisa ba kabalang jungi kadang hiya kadang sadin ngiyo i ba sisa ka jaj ban reu khasi jungi ka sadin ka dau namar ba manga mapi ki khon ge jonglei ngimlong sisa kita kiba husiar ban snap ya ke ba utrai ukuran namar ba manga mapi ngimlong sisa kita kiba sarai ban le bha ha ke jung em ka junga ge jung pi ngilong kita kiba sarai bha ban bud ya ke ba utrai ublei ne ka balang kalabu na ka banta junga jung pi ngiem jungai naga ka ba utrai ula khot utrai ukhot yang ay pi bangin sngap ya kasur ke junguman kasngi haba mengingi sngap ya kasur ke jung trang yang apswa menta kasngi kam padai ka por junga ban sngap ya me mangadang don ka por ban sngap ya me apswa ka por junga menta kadai naga banta ka jing subha jung ka perthai haba utrai ukhot yang ay pi ban kala ke bamut na ka jing em ke basneu na kano ka kam ke basneu ke bang em ngiong ba apswa kam padai ke poringa ban kala ke bamut ngadang don ke por belai ban kala ke bamut ap ngan enjoy shwa ngan shong shwa bat kane ke pop ke junga bat kane ke jing sneu ke junga me apswa ko trai apswa ngim kloi ngimlong kita ki bru ki bakloi ban snap ya kasur ke jung trai ngimlong kita ki bakloi ban kela ke bamut de na mata ka daw bangi yo mat bangi yo i ba kabalang Kristen Katolik jungi kabalang Kristen ke jungi kari ke jaj ban riu khasi jungi kadang sadin
Bat kejing sneu baharukom kadang wan hiar kadang wan hapo kajela kajunga kajungpi hakane karulum khasi kajunga kajungpi kohan men ko para shisin kasni baro kiwei ki jaj ban riu baro kajela kane ka thainon is jungi kapej ya kanuk sababha jong kajela meghalaya khamta me karilum khasi jungi hanrei matapat kiwei ki pej ya karilum khasi jungi da ka wei kar kompej Om Desu ban pei kata kanuk sak babha hanre haba ki pule kot khubor haba ki pule ki kino ki research kin sa penrem yangi kin saong ba shisha menshwa ka rilum khasi kalong kanuk sa babha ki wei menta pat kalong nuk sa bas new ki wei hato kam dei ka por yang ayepi bangin keim ko han men ko para bangin kelak bamut ngin long kita ki ba husiar ban sios ngeu ya ka surga jungblai hatong ngim dei ban long kita ki bru ki ba ban sarai ban lebha ban imbha ha ka jing im ka junga ka jukpi ban sarai bha ya kita ki hukum ki ba ubleu lai ka ba ka imlang ka salang ka jungi ka lai hato shisha kam dei ka por yang ayepi bangin pen krek ken ban yo mat yo trai hakane kasngi ko han men ko para habau jisu khot yang ayepi bangin long kita ki breu ki bahusiar ban long kita ki breu ki basarai ban long kita ki breu balapan krek lane ki ba kloi ban pada yang yo trai to ken ngin duai to ken ngin IT la de hau jisu kenang bau jisu unang ai boringi kenang bau jisu unang krashan yangi kamtam ka bor jong men simba khoj kan wan hiar halor jing i wei pai wei but habaro ki jaj ben reu jong karilum khasi jungi kamtam mangi kristan ngim long shu kita ki badi yo trai ngim long shu kita ki bru ki badi yala ke jong ke jaj ben reu hanrei to ngin sngam ya ka sur ke jong trai kenang ba ka jaj ben reu jungi kenang ba ka balang ke jungi kenang kiu shaprang kanang kiu wirat ha ke jing nang ke jing start ha ke jing to bro ha ke jing to blay kenang ba ha ka we ke sngi ngini kan do yo trai markmat utrai song yangi shabas pilale bha ha ke jing em ke jung pi menta ka beneng ka dei ka jong pi and yoro yo Jesus Christ trong ngin pala ka jong ka jingej ngangej hau blei ukpa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau bat hau Jesus Christ ukon bamaroi jungu utrai jungi yaw balapun naw man simbakoj yaw balakhana kamaria thai sati ubashala bein hapo Pontius Pilatus lasanar pnayu laya balatebu layar shikabiyab akasngi kabalad lamipa ni kabayab ulat kiu sabneng usong sakamanu pabdan barbaro nangcha wan pat ban bishar kibim kibayab angai daman sembakoj akabalang kathalek bakoj agaching salok kerkoj agaching mabe kipop agaching mi pat kada but agaching em bom chukut amen Laispa nyopunri Laispa nyopunri She met but she men sim O Jesu Christu try Ngira hame gopa Ajin ayu kukawan Ilong ukau Chris Day bantel yada gorjing tenju Ban long Baba, she met but she men sim, O Jesu Christu try, Ira me gopa, Ajin ayu pukawan, so wan ngilong ukris. Ap kem ap nyota gajing sitom ban long kawan babang bat si men sim O Jesu Christu
try irahame kupa lajinai upukawan Toduai ko para baga jingknya junga bajong pi kan long bapedang hunak mano bleu pa badan bor baro try piding jingknya ti jong pi na banta jiro rom keteng jung kacimuntoy yangi pada kapalang kuy jung baro kuway Kotrai me balapanyo yalade yau pa jong ga jingting kun da ka we ga jingknya ka balatrwa sisen bat sijinam tos ngausan ban ai hangi ya ga jing ai jong ga jing atli bat ga jing suk ha ka balang jong me dau kris utrai jongi Amen. Utrai dan rengkat bat pi Rengka bat piru token tu yala ki danut ikin tiwi ki shau token try ai utrai blai jongi kasong hok pat kadai Da shisha kalong basong hok bat kabadei kadei ti jingi bat ka jing panem yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa ba khut ko blai badan bar bat bam jikut leng bao trai jingi Jesus Christ Nama da gijing khayu lapan thamai ya gijing long breu barim ba da gijing sha shitom jungu ulapan dam no ya kapop jungi da gijing me pa jungu na kibayap ulapli ya kalanti sha gijing embam jukut ba da ka ba ukeu sha me kok pa ulapli wang ya krdab ka beneng ba namar kata rengkat bat kekenhon jong ki angel bat kirukut ngirwaya gijing rwaya roya me ban ngi pan bana klem sange Bakud you try Bakud you blake ipai Leng bat bertek idap Dai kaburam jau me Rayo sana syajro Rayo sana klem kut Rayo sana you blake Ya royuta bawan Haka gerteng utrai Neng bat bertek idap Daga buram jong me Rayo sana syatro Rayo sana klem kut Rayo sana you blame Da shisha malang bukot kotrai katame jong ka jing kuit baro namar katangi kerpadya me to pan kuit pan kentang ya kine ke jing trwa jongi dak bapha yoman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kam med bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor bladino yo badala kamon snobha ula priang ya ke jing shashutam ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia u badalai hala gisenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keban IT na kebanta jongpi ha kejukur kom enda lalaya bam ula shimyo kukuri bad gwaingu biang yeme ula ai hala gisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bad bom jukut yak ba enpen me na kebanta jongpi ban na kebanta kibabun na kebanta gajing map ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngai Kata sin bangi bam yune uku Kat ngide
yap chong me ko try Tadhadu menwan Namar kata ngi bapan mentra ya gajing ya bagajing me pa jung u ngi trwa ha me ko try uk pu jong gajing em bad ya ko khuri jong gajing pen em ngi dai ngu ai dem namar melanyo yang ngi babet ban yang akmat jung me bad ban sakri me da kebas ngoret ngi kerpa dia me bangi ki bayo banta hakamet bat kasna mo kres ngilong ki ba lapan yatli ka we dauman semba khoj token mau ko try ka balang jung me ka bala priang setelah ka perthei bato panjanaya ka ha gajing it rangkat bada Francis pa ba khoj jungi ulbat marwen u bishop jungi ka kanhon ki bishop bat baro ki lingdo token mau lem ruya ki henmen ki para rang bat kanthei ki balayat hia da ka makramen ha gajing me pat Badia baro ki balaklat no ha gijing isne jong me to priang ye ki sa gijing sai ka khamat jong me to isne yang i baro ngi kerpad ye me barangkat bat kamaria the soti bakhoj ka kmi jong ublai ujisa bakhoj ukurem jong ka ki apostol bakhoj bat baro kru khoj ki balapens ngo ba ye me pateng la pateng ngin long di babet banyo bantalem ha gijing embam jukut bat bengen yaro bat pandan borom ye me daw kon jong me O Jesu Christ. Da'u lembadu badha'u kanlong hame bleuk pa badan bor ha gijing long kawei jong man simba kuj baro ka borom bad gijing ro junam la junam amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong pen embat kumbelah hikai ngi dakstin blai ngi nod banong kok pa chungi ba habneng kalong ka bakhoj karteng chung me kanwan ka hima chung me kalong ka mon chung me ha kendeu kumba habneng tai ngi menta ka chung bang chungi ka ba hala ka si batama yang ngi kerengkang chungi kumba ngi ma bi ka bless ne yang ngi badwad yalam ngi sha ka chung pensoi henry te penlai yang ngi na ka basneu to penla yengi ngi kerpat ko try na gijing sneu baro ha gijing sbon jong me to a jing suk jing sanya ki sngi jingi knang ba da gijing rap ka jing isne jong me ngin lai barabor na ka pop ban ngin yo jing da na gijing janjar baro kat ba ngi dingap khmelenti ya gijing kermen bakhoj bat gijing wan pat jong nong panem jongi uji sukres Namar ka jong me kalong kahima Kajung me kabor berkaburam Chinam la chinam Kotra Jesu Christ me belong hagi apostol jong me Kajing su ngai api Kajing su jengang ai api Wat pe jiki pop jengi Henry yagi jengai jong kabalang jong me Bad ha kajing sebon jong me To ai haka yagi jing suk bad kajing atali kawai Kat kum kamon jong me Mame ubi madbasan syar Junam la junam Amen. Kajing suku try kandan barabor rengkat bat pi ro tong ini terwai kada kajing suk iway highway pat kajing suk bat pi ko kun lang bro to play make it keep for birthday to say Hak meu kon lang brod jong blai hak meu bukit no ki pop jong ka perthai suk ya ki to ki balakhot sha ka jong khawai jong kon lang brod ko kan rat nam shong hak man rong po ki ing ke changa an rai shong tang na ktin ka man sem changa kan sakhya hi kamat kas nam Christ kan ri ka lang sha ka jong bom jukut amen.
Kamer Basman Chris. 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 One good try, one show, but walang adu, ngaitang yamin, pinirutang yamin, ku try ku play jangan namar me jangan gay kelyang yamin barbit barsi besumar yang aku try namar me tang yangan one good try, one show, but walang adu, ngaitang yamin. Habang Hashem jingin, akalan ti jingin, jingin barokim shan, abamidon najan, barmit barsi, besumar yang aku try, namar mei tang yangan, one good Or try. Ni wana kumaj me sajisin. Paniro, wanengu, panan buram mane yame. Namar melong belay jingi, namar melong kurma jingi, namar melong nong suspa jingi. Pinangai ti jisu yalade yame ku jisu ha kene kasngi. Batum jero ha kisngi ban sabot ke jingi em ke jingi. Shisha bangila melong kita ki breu ki bangsia. Kalau bersengap di besar pemain keren. Bangilong kita ki breu ki basyarai laka jong ke jingi em. Basyarai ki kong ke jingi. Bangilaro ban pun krep ha yaladi. Anong kita ki bangkoy ban penyang ya kamon ke jingi ha ke jingi em ke jingi. Oh Jisu, ini ay duway, nagpantag mapang pasyutang mas tetelang kapertay.
koi ke jengkia agal yang kemes ke bensim le kampula nak benda jengki ko Jisu bi je bakin yo masisha yang kata ke jengkoi ke bapura inang ya duai ko trai Jisu nak benda jaj benru jong karilum kasih jui kam tame mangi wei bai wei inang laban perskam dia ke jengi hame inang la susu ban balong kita ki breu ki bagloi ban kelag mamut kenang baga balang ke jengi kenang skam ha ke jengi kenang baga jaj benreu ke jengi kenang roy ha ke jeng nang ke jeng stat ha ke jeng te breu ha ke jeng te play Jisu krishan yangi Jisu ai borengi Jisu yalam Patin nanti yangi pasishangi long kita ki breu ki ba hosiar ki breu ki ba sharai ki breu ki ba banusnu bahaya me man la kapor pangilong kita ki breu ba kloi ban le ya kamon ke chume ai bor yangi krishan yangi yalam patin nanti yangi ko try Jisu be Tong ini aduai to pendepura hangi ko try ngi kerpat ya ke kam penkhia jong ga jengis nei jongme bato panjanai batori yangi banlong kita ki bahaki e baro ngin la ban pensung bahaya me dau kris utrai jongi Amen. Utrai dan rengkat bat pi Engkau berpiru. Kublai badan borbaro unkerku yipi upa badokun pada mensim bakut Amen. Tolai suk ya roba sekriyo trai da gajeng emba baha jong pi Nisawu yau blei. Laispa arfusa. Laispa arfusa. Ya ikimar kalian kumbanganga la ijapi Pinyo jingkmen jonga pomdon bala bansim no napi Pinyo jingkmen jonga pomdon bala bansim no Ya im telika we kumbak pa u ya im bat nga pin yo jing im jonga lada jing it kan ya don bat pi pin yo jing im jong lada jing it kan ya don bat pi Aburam hakpa berukun ham sim bakui kumbalang pamenikong kumcikuntar barabor jinam la jinam amen. En ya raya try Jesus Christ jinam la jinam